Shubor nakaslem jong unongsan hima. President ka South Korea, Yoon Suk Yeol, ula syakem no nakadaw ba ula penken bat penjari ya kaan sipay. Uni ude President baningkong ha ka history jong ka South Korea ba ya President ubadang bat ya kasyuki la syakem. Kajing syakem jong Yoon kalawan ra ya kajing klumar ha ka san pertay kabalakta ya ka South Korea. Nado balaweng yu. Uni unong yalam ula syakem namarba lakeno ba ula pendan kam palat ya ka board jong da ka ba pendan kam ya ki an sipay. Kabala sya pendremjur hapo katay kari bat haka pertay. Palat si hajar ngut kinong tokit persya bamsap bat ki officer pulit kilahir siya ka yingsa jong uni president jong ka South Korea ha ka step jong ka si balang balapalong ya ka jingkenra bat bankem yu ka ba klempat juja menu-menuru. Keyboard jong kaan kilapoy ha katay ka yingsa jong da kabayale banla banyo rung syapo yingsa jong banya kendu yu namar balabu lightly ki jingkhang saudong jong katay ka jakasa ban khanglat yaki ban rung syapo. Henry hadien bakila penki da ki kenta ki pulit kilala ban penpra ya ka jingkhang bat kilayo ban rung syapo katay ka jaka jong nangta da ki spangut ki officer kila rung syapo phalau jong ka yengsa jong Yoon kila pentre kam ya ka hukum ban kem yu. Kani kam de ka jing persyang ka baningkong ban pengat ya President Yoon ha ka jing syakem ha ka lai tarik ukala lingkot ki board jong ki an kila persyang ban kem yu Yoon Henry kila khanglat iki da ki board jong ka Presidential Security Service ha ka jing yatainya ka balane palat Henry kenta. Hakate ka jingkenra ka baningkong ki pulit kilayakan at bat ki board pahara jong Yoon syabar ka yeng sa jong hasul kabala pelong yaki ba omla ban kem yu. Hadien ka board sanchar kila pensange no ya kate ka jing persyang da ka bakdo ya ka jing sokya nak benta ka jing shngan jong ki. Wat hapadeng kata ka jing syarem ka hukum kadang trekam bat da ka jing etli ha ka jing persyang ka baar kajing kem ya Yoon kalalong ka ba job ha kasi balang. Kani kajing syakem jong Yoon Suk Yeol kalong hadin ba ula penjari ya ka an sipay ha ka lai tarik uno pra. Kani ka kam kalapen mi ha kajing bitar bat kajing klumar ha kisan hima sima ha kaleng kari. Bat kalami ru kajing yakhi ka bajur ha katay kari. Ya kajing penbana jong ki an sipay lapen kelano da ka yeng dorbar da ka bapelong da kajing tap vote. Kabala ay por tangkat dukat ni kenta. Kiliang persya kila shim ya kate kakabu ban tap vote. Da kabapen mi ya kajing kersyan bapen rem persya ya utayu presiden. Katba kajing persyang kabaningkong ban penrem ya Yoon kam shim la orlong. Henry kaliang persya kabala job ya kajing persya kabaar bat kabala pelong ya ban syaweng. Kayeng kasyari jong ka South Korea minta kadang bisyar benya balaan penrung biang yau Yoon ha kabor sanchar presiden bapura ni un syaweng no shisendan nakasyuki.